ngi balang ka khat nyo tri ujeliu unong tho khobor jong maupor ulayar shakshong gram East and West Khasi Hills banlet pet ya kajing itana jang ka wei ka jaka ka belatip kum ka domar wen ha ka te ka jaka le kendu yo wei uparat upakerteng ukos pa dakhar uba sharai masi bat ubadang muja ka bam jasngi ringkat bo nong bu jong u ba shong hasin sha habaya kran ba ute uparat ulayat hu ba ude unong shong shnong na Nepal Hinrai House nam khat khandai nyo huwe do nyo hu ar hakapor bakathama Bangladesh kilai phet no na Nepal bat ulayo ban rong hanagalan hadian kata na Nagaland kilawan Shakaram pani Hajanti Hills bat house nam shajar khandai swa propwe ulawan belash na jingkieng hawas Khasi Hills hakapor basdang bantei ya ka jingkieng jangkawa kenshi hakanro bat ula shangkha hamau thong kber ulayat huru ba house nam shajar khandai swa prap khandai ka lok jong u kala khlat no bat house nam shajar khandai swa khandai pho ula poi shangkha no ha ka shnong gram bat minta usharai hado sau pho talitam ke masi Roteli masih fiap mentak sengi. Yan soputam. Soputam. Te pide la senong ayu parat. Phe. Mga. Dei Nepali chongkha nai. Nepali sa chongkha hana krem. Keren. Oh lah kusnem kano phi chongkha nai. Life san senem la. Life sans nem la. Oh. Ta phi kan thrai ana dom marweng baki ong kasdang ino hano. Damarwen. Ane walalong. Kudla Malasim. Kudla Moro. Kudla Markasa. Markasa, hadu Markasa, kadai Jan Markasa, Marsiliang. Oh. Toh. Deng ini pej mentai kene kajing itenat yang kene kajaka. Nio I kathi kawakan si. Katut narut jong kene kadom marwen baki ong. Dom marwen kemut kajaka kalum jong kijaj marwen. Kene kajaka kalau kepada itenat lu kata-kata bernio I hang ni. Kidon sipun ba kinuan sangkai pengat ki ba wan hakene kajaka man kapor nyu iki ki ten hang thi don jong ki ta ki bru ku wan sangkai pengat hakene kajaka siapa stay nyu I ki clear lum motorasian ki bajerngam tar nadu na sethi sepngi sya du syamingi niu iru hang tai ki don ki kali jo ki wan nong wan sangkai pengat hakane ka jaka man kapor ki sekwan na keleng ki jaka ban wan pech ki ji tenat bat bon sangkai pengat hakane ka jaka ba khot ka dom marwe
Sop kota pi ap masih ta ki masih ta yang lejong ne jogi bro. Masih bro. Masih bro cu ap belah. Aballa. Katno ki ai snam bai belah fi. Ai khot khandai bian arajar bian. Oh. Khadindru bian. Oh. Bro. Orang-orang dia sok marwen. Oh.